Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Hapoh ka san snem, kata naduh u snem 2019 haduh mynta, ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la ai 675 tylli ki trading license kiba thymmai sha ki bar jylla. Bad ka pisa kaba ka la ïoh ban lum ha kine ki san snem na ki trading license kiba thymmai bad na kito kiba wan ban pynthymmai biang ïa kaba rim, ka long 12 klur 84 lak 43,105 tyngka. Kane ka long katkum ka jubab jong u Public Information Officer jong ka Trade Department jong ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ka jingpan jingtip jong u nonglum khubor ka Batesi TV lyngba ka Right to Information lane ka RTI. Katkum kane ka jubab, la batai ba naduh ba sdang treikam ka Trading by Non-Tribal Regulation 1954 haduh mynta, ka District Council ka la ai trading license 5,190 tylli sha ki bar jylla ba kin trei ki kam khaïi pateng hapoh u pud u sam jong ka KHADC. Na kine ki 5,190 tylli, kiba bun eh ka dei ha East Khasi Hills, kaba don 3,562 tylli ki trading license, ha Ri Bhoi 653 tylli, ha West Khasi Hills 72 tylli, ha South West Khasi Hills 116 tylli, bad ha Eastern West Khasi Hills pat lai tylli. Lait nangta, 784 tylli ki dei ha ka transport. Shuh shuh, katkum kane ka jubab, haba ïanujor hapoh san snem ïa ka jingïoh lum pisa ka District Council na ka trading license kaba thymmai kaba la ai sha ki bar jylla, ka kham bun mynta u snem 2023-2024, ka la ïoh ban lum 41,60,470 tyngka na ki license kiba thymmai. Katba na kiba wan ban pynthymmai ïa kiba rim pat, ka la ïoh 2 klur 95 lak 55,425 tyngka. Ki lai tylli ki trading license kiba ka District Council ka la ai sha ka Eastern West Khasi Hills ki dei kiba dang shu ai mynta u snem 2023-2024. Bad na kine ki lai tylli ki license kiba thymmai, ka Council ka la ïoh ban lum pisa 91,080 tyngka.